Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka kinhun ki pulit ka Joai Police Station kat ba kidang pelong ya ka jing talasi ya ki kali hasurok Joai bypass hakapor khandai beje menmit jong ka pratarik unailar arhajar arpuar kila yo bat ya ka wei ka kali Mahindra Bolero rongle ka badon ya number MZ01R0463 balanya dau NK thangti ubala arpuar snem karta ubadai unong snong jong kanong ba Aizol Mizoram ha ka jing talasi ya kani ka kali kipulit kilalap laitli kisenduk bala pin I subas niubha bat onda lakinra lalap pin ban bahakini kisenduk la thep ya ki nyau teli kisim ko karang lani ki hornbill ya ki bala thmu ban shalan bean klem kinu ki kot kisla ki babyang ki officer jong katnat wildlife ki bala yo jingtip halor kani kila lej marmar sha police station ban pinlong ya ka jing tokit ha ka ba kila ongru ba kini ki jaj sim ki bala jan do jaj ki dei ki bala yo jing yada hapo ka schedule 1 jong ka wildlife protection act ya unongnya jong kani ka kali ki pulit kila kemno bat kuropru ya ka kali barhadien bala pendep ya ki jingdon kam kat kum ka an ya kini ki nyau teli kisim ko karang bat ya unongnya la IT no sha kathnat wildlife Joai